Kino yalam kesenjuk kitrai bat Nongniah kali Kamai ka bri unyau trep hni kesngi lai phuwei tarik leber kilalet ban bu da ka ujor ha office jong superintendent of police ba VVXM halor ka jing Shah Shoh jong wei driver na Sohra ha kini ki khendiat sngi ha wei ubreu lembat ka berngem bersit ha kini kesngi Nongniah kali turis taksi Nongniah pick up Nongniah truck lembat ka khasi student union Seng kilaya lumlang hakmat jong umat dur susu tham bat la Pynrem jur ya ute ubreu ubala jrong kti bat berngem bersit ya ute driver habakran shagilat pathai Khubor uba balaji jerwa uwe na Nongniah lam jo ka senjuk ulaong na kalyang ka senjuk ki Pynrem jur ya kani ka rukom le jong ute ubreu bat kila buru da ka jingdawa bade ban kem no mardor ya ute ubreu na marba ulapan kenya ka an nalor kata ulaong bade ban shimno ya ka license tiar siat jong u namar ulapan don kam bakla balada day ba umdon license day ban pengat je u haki kendon an ki ba e But I can see only the one FIR was the signature to be brought. I don't know why. It's all because he's handed over to Jalipara. You know, the same process we have to transfer here. No, Jalipara. Jalipara. You come in the same FIR. Same FIR. Thank you. Nongniah kali Kamai kabri new prep kata ka berkentup lang ki association boper naduk ki tourist association haduk ki pick up haduk ki truck yang dapat ki archaka borok khai te hakani ka jing yalang jungi menta kasni ni wan man Pynrem jor ya katu ka jing syak takti jong we ni ki dikat jungi bat ru bolong ta Nongniah kali Kamai te hakani ka jing yalang jungi menta sni nila wan ai kata ka formal complaint bat ni demand ni kata ka strict action na bonship baki nakaliang cukup pulet bikin shame ni kata ka strict action persya yung ni ubreo ba laktakti yo para jungi te hakni ka jing demand jungi nila bu ya kata ka immediate arrest ne ban arrest no yu buat lamar ba une ulapan kenya kaan lingba jiki kam jungo nang tapat ka strict legal action ba nakaliang juga police department kidi ban shame ka strict legal action ban ajing seneng ru kenang ba banyo ban ajing seneng ru kenang ba kanum jashu kani ka jak jingja ya upara ba nya kali Kamai jungi bat kabalai kalong ba ban revoke no ya ka arms license jungu kumbang itip poro ba utu ubreo hatu kusngi ula sei ya kata ka pistol na ai badan mu ka tiar rele ke lada udan ka license Shah lada kumbang ilaong mene lada udan ka license Shah te uni ubreo de ban revoke na ka license jungu ne de ban keni no ka license jungu bat lada umdan ya ka license de ban pengat jungu hapo ka illegal arms act lamar boleh ban sei ka tiar rele persya ubreo kamdan hanu ka an and it's against the law te kumtahi nakaliang jungi ru nila demand ba lada udan ka license ru di man revoke na ya ka license jungo namar dat uni ubreu umlong mentally stable bandan ya takatiar te takada nakaliang jungi nila demand ya kini likely jing demand jungi kanang ba ngin pendu pendam ya kata ka jing Shah Shoh jong driver namar ba kani ka jing Shah Shoh jong driver kumbang ila ikrem mena dan ba hadu bala poi bendu ya ka jing juki ya ka jing juki takada nakaliang jungi ru ni persya jor bat ni persya jor ba ni akwa ya ka police department ban shim strict action persya kini judge brain namar balai kan long kan jing seneng kanang ba nang ni syakmat kanum jashu kani wat lada hade ka state jungi na Shah wat lada ka state jungi na shabar jung ka state jungi ru ngimde ban ailat kumi kini kijat entah ni jing pan ma kan syong utrahi bu Shah Shoh lada upriang ya ka jing pan ma jung tau brio ba jrong ti kata ka syong utrahi andai nakaliang jungi te lada utrai ru uhun ban shim kata ka jing pan ma jung tau brio dia udai ban wan pan ma umdai tang na uru andai naborok ki association ya napo kasenjuk baru na kipat ba bro khoi udai ban wan khmat hapo ki pathai Khubor gila pathai Khubor baper ban wan pan ma
hang ta ka por ngin saya pet bangin ni map na ngin ya chakmat ba ka syong ru how try ba map na em ya uni bale yu ba syo yu para jungi Ay ko pi handet jung kali namar ba ka jing manta ba buwan ni juja kini juja kamtam kata ka jing setiar le ne ka jing show to pi ba kani ka don jide ba ka brio ba halon ni brio budan Khubor budan ka bor ka ya kata ngin ya keren ya kata te ka dei ka jing shisha ni hap hi ban keno ba direct ba kini ki bre ki don jing ya dei bat Khubor ki don jing ya dei bat Khubor lada kim dei direct ru ki dei indirectly bat hakta ka nongrim hi bangi i ka tu kesngi ru ba ya bodok barang li ma ne kum gini kesngi ru pi kum ya i presiden jong ka HYC ba roy isu tangba syukran kum tu kila saman kila henrai yu ni ubre pat ula sai kat da tiar te umdan ta ka jing saman ne umdan kata jing khat ban pensyai ban i ro umdan kanu ka action te kani ka pen isai si pat ba bro ba lada phidan ka jing ya jan bat Khubor phidan ka jing ya dei bat kini di badan Khubor lada phile suka company ya bre ru kanum jai ya pi kanum jai kanum dan ba wan twet num dan ba wan wat ya pi pin ya da ka basuk pin kan khut di kalenti jong pi pi ne ba ka Khubor jung ka anya Meghalaya ka trikam tangi barit ki bare ya kata tingi ihi kan ya kata tingi ihi mo bro na pi akum no na kumbalong menta tingi ihi ba Khubor te ka tretang na menta ki ba he umde na menta uduk urang li lada ka dei si Shah botre na menta uduk urang li am kat ni ka jingja ya ki barit baria am kini ki polis na ka sarkar eru kalaya rap buat henrai pat ni iba lada ka janu kanu yurit uria umjudan kanu ka jing sim kle na jing ba kle na kaliang jong ka administration na ka police department ro wat gitu kepala jati kini beladab ngasusim nuksa kini beladab dia Shah Shoh driver station po asam Shah Shoh driver hadu station po toll gate ma hadu bandayap kai kata ka action bikisim hadu mentaro taki culprit batiban lada kim dei kita ki bre baya jan mat ka sarkar lada kim dei taki bre baya jan mat sarkar ting manu ba protect yaki kidei ki bre jo ka sarkar hiam lada ka sarkar ka kuat si Shah aba ka sarkar ka kuat Shah what you kin Nongniah lam Seng phalang ni ero ki saman ki khat ki pha hajar what kin Nongniah lam jongi ki association ro ki don belasya pengat apa ki kes beper te kapau Shah itu lada pi persya ka sarkar lada pi persya ka sarkar lada phim dan lang ba ka sarkar ne bat kini ki bre bodan Khubor rejan bat Khubor embut ya kajing im jong piru kalong kordet kumbaong na ni kasi ka kordet wat tang kabela ka Kamai ka kajiru ka thut le baro